Kinoyalam kaseng Neutra Butte Council HYC West Khasi Hills District hakajingelam president samla lumlang khars imli hakakan Neutrik no pra kilai kendu UDC ke West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes banyak ren halor ki babun ki jing ujor ki samla wat kam hakabaya day bat kajing tho examen DSC katu kani ki jing ujor ba kaseng kayo pediang na ki samla wat kam kilapan pau hakmar UDC ya kajing pak tho examen daka descriptive type question ya ka subject khasi ke basan po marks kajing bampli di kijing kili hakmat kinong tho examen kajing ailat berpendan kam ki mobile haki jaka tho examen bat ki we de kumta na kaliang joka seng ka kentu UDC ban shim khia ban penya janai ya ki examen DSC ban pech sani ya kini kijing ujor na ki samlawat kam kino yalam seng ki wer ki samlawat kam ban mi shakmat ban ujor lada kilap ya kajing bambiang karu kompenya tho examen khnang ban pen khut ya kajing thung kam DSC kani kadon kam kajing atrelang hapdeng ka DSC bat ki candidate kaseng ka karpat ru UDC ban pen benapat ba ya barok ki pos ki bathli haka DSC ka ba UDC ulakular haka phase 2 ni ka wat ka ba ar unsa pen benapat ba ndadap kani ka examen DSC ka badang ya chaprang Pemerintah Nagaland jungi ke Neutra Butte Council HYC West Khasi Hills District Iwan banyak kendu ya Deputy Commissioner District halor ke kam jangka DSC ke bangi Jubudin na koi pos koi pat Nagaland jungi ni soban ai khublai ru ya DC la se lomba kanika jingdon jong sar garot hagni kum Deputy Commissioner ni iba Nagaland jangka DSC kala compare ban nujor berkisnam iba ladap se takadau Nagaland jungi Iwan ban kerpat ban ya terhilang badi ban wanrak susu ya tagajing khuj bajik subah hak badi ke DSC hak ni ki tayog bala dep khantam hak badi ki katuk ni ki pos namta kumka nuksa namta ka fishery demonstrator bat ki weiru ki pos khantam na ka pos ni i bag ni ki exam ko bala dep nagaliang jong ki baset ki jingkli wanrak ya kata ka jing set ki jingkli hakadot jong ka descriptive hak ka jaka jong ka objective namta ka khasi Tila sebut ki sama ki la komplain changi ba ki dese ki semjing ban tho ka descriptive re hadin bang le kendu bisa mak kani kate katkum ka OM jong government te ban nagliang jong i sadisi la yathu ba kajing kwa kajong ka OM government kajing kwa government banwan ra ya kata kajing tho ya ki descriptive hak budai ka subject khasi khang ban pensisa susu ya kane nomor ba katkum ka OM ka bamenta kaba khasi jantia an garo gede 40% lagi distrik gede ban yok ki kam ki jam kumta re de na kata kata wan ra ya ni ko em ko bathmai khnang ban pinsisa ba kila ban thok ban tar ka tin la jong la ni ko local language ka baki gidan ki distrik ba fer khnang bakin yok ko ba ha 40% tingej baki samla ru kin sasutru ya ni ko banta barkan kan salong susu ru ka jingker kun nam tai samla bal da 40% kumba ka kum ni ko em ko ba menta te sakawai ru habadai habdai ke jing ujor yang kandidat ya ke jing laplit lupa ya ke jing keli perwan ra ka haki exam hall naglen jungi le kendu dising le bane kren naglen jungi la kerpat ba la nu kumba ka kumba ngil ngi kwa ba ya kini ki jing keli de ban plit hak khmat jungi kandidat khnang ba kin la ban kan khang ba kata ka jing tho exam kan nong ko ba khuj nam ta jong ki kumta naglen jungi la kerpat DC naglen DC bomba oi lo persang ban le kita bobun ki sintan bai le si don ketu kan ni kijing bombyang la ni kijing bompoi hadin ke kandidat primjo isu ke me kata kumta naglen jungi kerpat ba isa in subhaban yarap ya ni khnam bakan la susu kijing khuj tin naglen jong sa disiru ilong ba ya ni ke benta naglen jong iru insa tha ya kinong am ba ki de ban pen mau ban dei ban le kumta nomor ba nadu ba ki wan sim kijing keliru layat kamera hadu bagi dapoi ki jakaban flit ya ki exam ya ki jingli go ter tinang ta kebalai kelong bangi ba ka kawai ke pakongsan kelong ba kajing ya penun kam ya ki mobile haki bentak ba fer haga DSC tingi i man ki sentar ki yo ya kajing ujor ke ba ki kandidat ki yakin ki mobile ki wan ra ki ban pe ki jing keli kani naglen ni so tanat ya kani wan ra ki ujor DC ban khanglat pada long kepala le ban lek kembali asam bat gue ki jela ban khang ye internet sipor ban thok DSC kata ka de jing kwa ki jing naglen DC on sa khat ni bentang bat ong ba nomor ba ila project lupa ba yang mata sipor ke sim cek sisa ban lek ta kadun ban naglen jing DC nam tai kandidat umpala ban thok si jaka idang thok bat gue ki babun ki bentang
ki school ki college ki bubun nam ta ke DSC kum ta nak leng jungi ngila kerpat ya i bat nak leng jungi ong isa perkat yang ni hendrai yong ba lada ki kandidat ki yo i ba ki tu para ba song lang ki penun kam dag mobile ki de ban wan sakpat ban ujor ban ya thu ban ya kata ke jing yo i khnang ba kanom don su kani kana benta tin nak leng jungi kum kesang ki kerpat isam lawat kam ki de ban mi sakmat mo om de ban ap tangi ngi kesang ba lang ngi ru ngi kwa hi ba ke DSC kam ba ku na teng ki sam lawat kam ru ngi kwa ba ki de ban kwa ba ke DSC ka lang ba ku jak ba ki ni trei lang dak ba kumno ba ki ni trei lang long lada ki yo i nu nu ki jing duna lada yo i ki jing bom flit lu kwa ki jing kliru ki de ban ujor hak ta kapor ki nong ap lada ki yo i ya ki jing penun kam ki mobile ki ta be song lang ru ki de ban ya straight lang dak ba ki de ban ya thu ban ujor khnang ba ya ki tu ki ba song tho exam ki candidate ru la ban expel kat kum ki jing ong jong DC te nak leng jing ngin ya straight lang yo i ban